Mynta ngin ïa peit ïa ki lai tylli ki jingrwai Khasi kiba stet tam ban kynjoh sha ka 1 million ki nongpeit ha YouTube. Kaba bat ïa ka kyrdan kaba lai ka dei ka jingrwai Men Nyngkong Ki Sngi ba la rwai da Wanjop Sohkhlet. Ka dei ka jingrwai kaba bat ïa ka kyrdan kaba lai kum ka jingrwai kaba stet tam ban kynjoh sha ka 1 million ngut ki nongpeit ha YouTube. Bad kane ka jingrwai ka kot sha ka 1 million ki nongpeit ha YouTube tang ha ki 14 sngi. Ka jingrwai Shit Kyrang Ka Sngi na ka film Tengkai ka dei ka jingrwai kaba bat ïa ka kyrdan kaba ar kum ka jingrwai kaba stet tam ban kynjoh sha ka 1 million ki nongpeit ha YouTube. Bad kane ka jingrwai ka kot 1 million ki nongpeit ha YouTube tang ha ki 10 sngi. Bad ïa kane ka jingrwai la rwai da u Ram Suchiang bad ka Ei Bynta Tang. Bad ki puron ki tenshop kiba ha khmat ki dei u Phira Dohtdong bad ka Sherilyn Khongwar. Ka jingrwai Khiaw Kpong kaba la rwai da u Wanbha ka dei ka jingrwai kaba bat ïa ka kyrdan kaba nyngkong kum ka jingrwai Khasi kaba stet tam ban kynjoh sha ka 1 million ki nongpeit ha YouTube. Ha kaba kane ka jingrwai ka kynjoh 1 million ngut ki nongpeit ha YouTube tang ha ki hynñiew sngi. Bad kane ka jingrwai jong u Wanbha ka dang dei ka jingrwai kaba nyngkong ban kynjoh sha ka 1 million ki nongpeit ha YouTube tang ha ki hynñiew sngi haduh mynsnem 2025.